Kajing kublai pi ke barbanget bi ej baro se shisen pan ha ke kerteng ke bathang tam ke jong utrai bat unong pen em jongi uji Yesus Christ. Se shisen kum ke balang presbyterian nong thamai ngi pediang subhai pi shikini ke online worship ke bangiyo ya ke ban peteng na ko por se ko por ha ki sngiu blai na do bagi ya don hapeng jong ke jing pakhang. Ki para banget bi ej ngi wan biang se shisen na ke sngi ke bakut ke bakentang ke jong blai ya kaban ya snok tilang ha ka jing mani ka jing shakri ka jing yublay lengba kini ki kor ki bor jong kani ka pateng ka juk ka momenta ki para banget bi in ngadon rupan pen kan mau bagani ka sunday kani ka sngi kalong ka sunday ka bakerpang ha ka ba ki balang baro hapo ka khasi jantia presbyterian assembly ngi rakhelang ye kani ka sngi kom ka hospital sunday Shikentin nakabenta yakaban shu lamprang ya ini yakane kapang jongane ka sngi para banget biin ngidap daga jing skongo yublay baublay ha kajing tray bat kajing yalam kajing dorangkat kajang u kerpang bat kini ki kam mission ki bakabalang kayai pendep nagapor sakapor nadu ki missionary ki bait ki jungi bat kham tam ya ka kam mission ha ka jing yadai bat ka jing penkia bat kumengi ya ki mati ki badang sa hadu kini ki sngi ki por ki mementa ni don ne kini ki artili ki hospital ka wai ha shillong bat ka wai ha juai ki balong ki bayang hadu menta kum kita ki yeng jong ka jing penkia ki ba ay ka jing shakri ya ki mensim ki ba kodor ki ba don kam ya ki jing sumar na ki jing pang ki jing stom ki jongki par banget bi ye ki ne sngi ngi don langkum ki balang baro banya let lang shu blai ha ki jing duai ban kan mau bo blai unang ye don rungkat bat kani ka ministry jong ka jing pen khia jong ka balang ka jongi lengba ki ni ki hospital bat baru ya ka bangin pen kan mau ye ki para banget bakin nang yo ya ka ban ye no senyang ru sha ka jing tray jong ka kam jo ka jing pen khia lengba kini ki hospital para bangai bi ek ko por ngini sha bangini ya chakmat ngin IT ye ka ko por ki jing duai shau blai to ngini duai ni ai ngo ime ku kan ran ini por ma mala ai hangi ha ka bangiyo ya ka ban mani ban shakri me lengba kini ko por trying you don hakmat kini ko por ko kan rat ikini ki benta bangin pendap ko kan rat kum si benta ka bangi dam ban ai ngo ban shakri me ni duai ka jing yalam ka jong me ni duai ka jing penchat bor ka jong me ni duai ka jing dor kat ka jong me do sedang bat aduk ka bawai no jong ka por hi tu pediang yangi tu sngo yangi angin mat ka jing dor kat ka jong me kan rat ha ka kerteng ka jong uji skus ki duai amen ki para bangai bi ni ne beteng ye ka jing mani ka jing shakri ki jing yu blai da ka mangini snok ti lang ban rai ki jing rai ka ba san spa so pusau ngai pinya dona ki kti ki jong pi ki ya ka kot jing rai to pin to ngi na phai lang si ki jing rai ka ba san spa san pusau bangini ya shim ban talang ha ban mani ba bun shakri u blai da bangini snok ti lang ban rai ye ki jing rai Kya bakra Shem uji su ubas ngolem tin pen tien ukren yunong pang tus ngap kasur uji su sur batyang jing ruai angel kerteng kor tam ha birthday jing ruai bang
Te kene ko por ngin yo poi shkuwi ke bentapan para banget biit bangin yo skono ye ke jing puli na ke ketin ke jing ublai lengba irang ba balang jingi Mr. Tibuni. Ba ngalong lupa dien bala dep yo sngo ye ke jing puli na ke ketin ke jing ublai ngin so yo sngo ru ye ke jing ruai ke bekerpang. Na iwe ni ki kun samla jong ke balang Mr. Wan Lamba Karkngor. Kajung pule na kakten kajung ublai hagani ka por kan long na ki lai tali ki benta na ka sam ko ban re for lai kat khot ka ban kong tu ka balai kum juru na ka sam ko bisis pasan kat khot ka ar hadu ka pasan ban na ka gospel ka ba kum mat hias kun dong ka ba khat we kat khot ka ba ar pusan hadu ka ba ar pu khandai ki kan tien ki ba ong kum ni au blai me long blai jonga dang step an wat yame ka ban sim jonga ka sliang yame ka do jonga ka sngo kan mau yame ha ka ri bareng khyang bat ba stom haka bom don kumtang alak mi yame haka jaka kentang banyo I ka bor jome bat ka burom jome naba ka jingle isne jome ka khambha ya ka jing im kirmbyang shintur jonga kin yaro yame turwai ki jing yaro ha u te kren shafang ki kam ke ba phla jong u to le thau burom haka kerteng ka ba khoi jong u ai ba kan kemen ka do not kita ke ba wat ya utrai to wat phi yau trai wat ya ka bor jong u wat ya ka khaman jong u halakasni to kan mau ya ki kam ke ba phla ke ba ulale ya ki jing phla jong u bat ya ki jing bishar ke shintur jong u men ka tau jisu le thu badula ong mangu ya me kuk pau trai ka beneng bat ka khndo ba mela buri ya kini ki ai ki eru na ki ba start bat ki basyan bat mela pen pau ya ki haki khundong shisha kuk pa nabakumta kala ibet ahmad jome ki ai baro la ai hanga na ukpa jonga omdon ru uba ithu ya ukhun ndrei tang ukpa lamne uba ithu ya ukpa ndrei tang ukhun bat uta ha uba uta ukhun umon bat ben pau yo u to wan hanga phi baro ki bathai bat bakhya ga jingket teng an panjam ya phi to shim ya kalung kor jonga phi to hi kai ru nanga nabanga uba lui bat uba red ru hakado not te phin sham ka baja thai hagi men sem jong phi to ngin ya le lang hob le hagi jing duai au ble bo pa jong e uba ham ne ni dap ta jing sngongo ya me ko pa ba e ba ba isne namar ba me long up le jong e uble ubala thau yang e dala ki jong ki jong e ni ai ngo ya me ko pa ba e ba isne namar ba me la pen la e ki jat ki batlot ki jong e ban yo ya ka ban shakri ban dam krup hagi slajat ki ba khoi ki jome hagani gasni ka ba khoi ka ba kentang ka jome hagwa me la bu be me la bu ranti yo khon ban reu ban shakri ban mane ban yoro ban pandon burom ya ka kerteng ka ba em ka jome haga ba kum ka ni gasni ka ba long gasni ka ba kerpang gasni ka jing job thiao ka jome ko pa bi e nyai ngu ya me ya ka jing don rangkat ka jome bat ka jing em ka jongi pi wei kum ki khon jong ka balang jong me kham tam ko pa bi ki ba dei na ka balang jongi nang ni ki ba dei na ki wei ki balang ko try jis su bi ki ba hapo jong ka isi ai bat kum juro ki balang ki ba dan hakaleng jong ka ni ko perthai ki ba dam ki ba mani ki ba shakri ba pun don burom ya ka kerte ka ba em ka jome ha ka ba kum ka ni ka sni hoi ko try jis su bi walang ngimla ban shakri ya me kumupai lang ko jome ha ka yang ka ba khoi ka ba kentang ka jome kumba julong ha ki por ka ba menshwa namar ka ni ka jing pa khang ko try jis su bi ka ba long shisha ko pa bi ka jing khang lat ingi bangin yo ban kyo shi ka yang ka jome nrei ke baro ngi tips kam bagi long jing pen ya ki ba start ki jome ni ai ngu ya me ko pa bi bangi don ya ka ni ka media ki online service ko try jis su bi ban shakri ya me ha ki yang ki sem ki jongi lengba kini ki kor try ki bor ki jing start ki ba kanja patai nyai ngo try be e ka jing bha ka jome ko ba me la ri is nei ngi hadu ka ni ko por ko menta wala hap deng ki jing e ki bangi la ya lengba kini ki pnai ki bala dap ndre ka jing e le jome ke don lam rikat ban ngi ke ya sa bat ka jing em ka jing e ka ba man la ka si me ten me lam len ti yang i wei pi wei to ko try be e ka jing em ka jing e me la pla chilang ko pa be e ne ki jing e ki ba bon ru kam ki jing pang ki jing shitom ki jing dok ki jing kdo ki jing thangan ki jing sliang ko pa be tham tam ki jing sliang ye ka ten ka jome hindrengi don ye ka ni ka lat ko pa be ban snap ban se score ka ten ka jome
lingba ki shakri jome ki ba pher haki balang ki ba pher ko try jisu be o shisha kala long jing ker khoi ngi wei pi wei ya ki yeng ki sam ki jong ni nyai ngo try be ya ka jing bha ka jome ka ba be try shisha mela don lem rekat khamtam bat ki rom pe yeng kristan ki jong ni hadu ki ni ki sngi ki ba menta ni yeng kum ni kum bang long da ka bor ka jome bat kum ka balang ru ko try jisu be ni yang da ka bor ka jome hadu ki ni ki sngi ki ba menta ban shakri ban ye ro ban pandon burom ya ka kerteng ka ba em ka jome try jisu be lingba ki ne ki media ki balong ka lat jing pen sawa ki balong ka lat jong ka khubor ban ye tho ya ka gospel ka jing pen em ka jome try be ingi kan mau ka pang ha ka di ka sngi ka balong ka hospital sunday ya ka bala bu be buranti da ka KJP assembly try be ingi kan mau ka pang ya ki hospital jong ka assembly jong ki balong artli ko try jisu be ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital kebadan hangni Shillong kumjuru bat ka Dr. Norman Tonell Hospital kebadan hangtai hajawai ko pa be snei to dakar khoi kini ki arteli ki hospital ki balong shisha ko pa be ke jing yarap yengi ki breu khamtam ki to ki ba pang ki ba shitom ki badan kam ya ka jing sumar ha ki hospital lengba ki doktor ki nurse bat ki wei pat tra be ki badan menta ha ki hospital to nanggar khoi ki hospital to nang don lem rekat bat me ko pa be to da ai ba ki ble jong be kan yalami ki hospital khamtam ki nong panya jong ka baro ba ki breu ko pa be ki ba wat ya ka jing pen khya kin da yo mat shisha ko pa be ya ka jing pen khya ka jong me ba ki jing ket ki ba khya ki jong ki ko try jisu be kin bread lot hame na mar try be me long shisha utau ble bala ong bala khot ingi ba to wan hanga phi baro ki ba thai ba ki ba khya ka jing ket dengan penjam ya phi ko try be snai hakum gani ka sniru ni don ni ka ban snap ya ka khubor ka tin jome lingbai to men basan ko pa be belong shakri ba ko dor jome to kar khuyala shakri ko pa be snai ba ka khubor baro ka bangin yo snow kan long shisha ka jing bam ka bade men sem ya ka jing em ka jongi ban ban thamai boring ki bre ka lot ki ba jot ki baram bat kum juro drive be snai ha ki wei ki balang ro to kar khu ba ki khubor ki jome ko pa be ba ki shakri ki jome ken pen snow ha ka di ka sni kan long ka jing pen shai bor ka jing pen thamai bor sa sin pat ya ki rompe yang kristan khamtam ya ki balang hi baro ko wei ko pa be snai to shimti me ya ki jing shakri baro ki bangin sa yo to da pdiang hon me ko pa be to da ai bangin yo mat ki jing ka khuble ki jong ha ki balang ki jong hi ko wei pa ko wei ka ba yo ya ki jing shakri ha ga di ka sni hi ko pa be to pdiang ngi tangkum ne kum bang long to da map no ro ki pop ki la ki la ki jing bombyang ki jing bombet ka jong i baro to sai khoi me si sin pat ngi da ka snam ka ba ko dor ka jong to map ki pop ki jong ro to is never pdiang ga bongo jong nga ba ka teng try unang pun em jong i Jesus Christ ni dwai ngi khat ka pat menta ba hadu hala ka taro amen. I can only imagine what it will be like when I walk by your side. I can only imagine what my eyes will see when your face is before me. I can only imagine. I can only imagine, yeah. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. I can only imagine. I can only imagine when that day comes and I find myself standing
when all I will do is forever worship you. I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? To my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. Yeah, I can only imagine. Yeah, surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? To my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. Whoa, I can only imagine. I can only imagine when all I will do is forever worship you. I can only imagine. Ublain kurku ingi ya kajing sha skor kajing ya kajing pulin ka tin kajing ublai ba kajing duai lang bai rang ba balang. Ba ublain kurku ingi hang ba yo sngo ya katu kajing duai nau ki khun samla jang ka balang. Hakani ko por pan ngi la poi sino cha ka benta ya ka bangin yo sngo no ya kajing kren na ka kubo na ka tin kajing ublai. Par banget bi it hakani ko hospital Sunday. Ngi don hapdeng jongi. Ya itemen masan Dr. P Lung Khoi. Ushakri jong ublay, ublay lakot, shikakam jang jing pen kia. But kumjuru kum uwe ni kinong sharai jang kabalang hangtay, hakabalang hangtay kabalang nong pendeng hanong stoin. But teman basan lengkoi ilong ru udkot jang governing board jang H. Gordon Roberts Hospital. But ilong ushakri jang ublay haba ublay ulapan kam yai ya kaban long uwe ki atyar hakaban ya pinbit pinbiang yiki kam jong ka jing pen kia ha ka jing day bat ka KGP assembly ka jongi ni pediang subhai Dr. Yitman san Dr. P Lung Khoi ban ni duai bo blai nong kurku yi ya ka yeng ka sem ka jongi bat kum juru ya ka kam ka jam ka ba idai ya ka banang pendep hakane ko por nginyo sngo no ya ka kubo na ka tin ka jong blai hakane ko hospital Sunday lengba itemen basan Dr. P Lung Khoi. Kibanta na ktiin ka jong play, na kabanta ka na kapod yung kajing aslok, ha ka ni kaying kabakantang, lang ba kikor, jing pansawa ba ki media yung ka na kapod. Kaway kabanta ka lang na gospel ka jong Matthias, kalanong kabasaw baga dukot ka ba arb hulay. Kaway pagkabanta kalong gospel kayong Marcos, kalanong kabaar, bagadakot kabakat way, bat kabakat ar. Tuong isa skor, yagaktin kayong blay. Bat uji sulit kaleng, kakalilaya baro, urhikay kisanakok yung ki, murayalap gospel kahima, bawdapan kya di yakijing pang baro, bat kijing kraw baro ru, ha kibriw. Kaway pat kabanta, kalong na kayong Marcos, kalong kabaar kabakatway bakaar. Haming ong tuyeng, joy, ra no yala kajing tiya, balik no siyalaying. Di kumni ruulayeng, baula ra no yakata kajing tiya, ulami no di hakmat jong kibaro, kat ba kila kendit no baro, bat kila yoro yublay kidoong, mano, ngim ji i,
kaat kani tu belai on kerku yang ni lengba kejing pulih bat kejing pensengau na kani kitab kabukhuj kejong belai Syaman bapenia ia kena kepor ki pastor ki tembesan ki rangba jong kabalang ki para bengai ki lok ki jor bat ki para bengai utrai cisu ki bala banyu i bat ki bios ngeu na khubor kena kepor leng baju kini ki media ki balong ki jingger khub blai ula ai ya kena gejuk ke jongi ngai ngui blai na ka banta kena ka si ka bakrau bagasi ka badon kam tam ngio banwan ngio bandon hal ki jong ki jaka na ka banta ban sekri blai ha ka men si mat ba shisha ai khublai na ka banta ka balang nong thamai ya ki nong syarai bro ki balapan poi yang ha ka ne jaka ban sam ka khubo ka tin ka jong blai ngai khublai nam ta ka balang jong phi ka baldon ka banta ka bakrau e nagamta banyak kersian ya ki hospital jungi kham tam ka doktor es gonan robot hospital man ba kalayat ya ka jingya tanti ka ba e ka ba sitom kata-kata kublai sibon phi ka balang nagabanta ki e borok philele nam ta utarai batu blai unang kerku kerhai ye phi kene kalong kesingi kami ong yaka ke hospital Sunday. Ke Kasih Jaintia Presbyterian Assembly. Ha kenyalang ke ba penlong ha ke balang nong jiri. Ha ke senam arjat kat khandai. Kala siem ye ke we ni kirai bandon ke singi ke bakarpang ke sing utrai. Ha ke assembly ke jungi. Man la ke singi ke tayau ke baar ke sing utrai jong menai jun. Bat ya kini kasi ke jong blai an khot ya ka ke hospital Sunday ban kan mau ban IT kum kabalang naga banta kata kejing syakri kami ong ka healing ministry leng ba ke hospital kat bau jisu dang don naga naga perthei ulale ya ki lai teliki kam ki bakrau ka lai teliki mission ka banung kong kalong ke jingalap kabar kalong kejing ikai bat kabalai kalong kejing penkhia kum taru ulong yala ki jong ki sanran to lej phi sya ka perthei bat to penkhia ki bapang to da be ki ksut ha ka kerteng ke jonga baka balang ru ha ka ne kari ke jongi ban pendap ya ka no kum ke jong trai bat ban beteng ya ke jing syakri ke jong u ngi beteng ya ka jing syakri ha ka kampen khia lengba ki hospital bat ki dispensary ke jungi yang ka ka hospital Sunday ngi don kam ban tiep ke jing thmu nama ka ta ki jing thmu jo ka hospital Sunday kalong ban kongo bat ban beteng ka kam mission ka kampen khia ka jong trai jisu ka wei pat kalong ban penlong ki breu bagin sautu ya ka dor ke jing kot ke jing khia bangi dei ban te prochepang ki hospital bat ki lad jing pan khoi ki badon ha ka de gari ke jongi ka wei pat kalong manai ke jing kashan panai ke jing duai bale jingo baban ai ki jing mot naga banta ki jing trei ki baman naga singi ka banta ka bakhadu kalong banduai ta ka KGP assembly naga banta ka management ke administrator ke doctor ke nurse ki wei ki nong trei kham tam ye ki nong pang baleng ba jong ge de ki institution ke jongi ki badon kam kin yo ya ke jing pan khia ha ka met ka man sim ka tu ka ne ke jing tep ke balang kot siap hang kini ka kam pan khia jongi ngi don art li hospital gawe shilong ba gawe join art li nursing school light li REC arngot ke medical superintendent arngot ke nursing superintendent arngot ke principal nursing bat arngot ke administrative officer ngidon arngot ke chaplain
uwe nakabanta ko hostal. Kinos ngidon lais pa prapulai. Bat ke doktor kedan sau pesan ngut. Ngidon sa kiwe. Kinong tre ki ba ai kin syakri. Ha kene ki institution jogi. Ngine poi sa kene kabanta. Bala pule naga gospel kat baku Markos. Bat kani kalong ka jing pankhia ke yong Jisu yau bapang yap siliang. Bat ka jing dia kalong ha kene kerukom. Dalabon siu Jisu ha ke jing lap jo keleng la keleng. Uji solan pai salah kejong kiying ke Kapernam. Bat Jibril kelia bena syapang kejing wan jong u. Kum ta ki pai ba kelia wan na keleng ke nong ba. Ban wan na kejaka ke bau ji solasa bau don. Balong ba kejing wan jo Jibril ki bela tu sa kiying. Don jaka syu apa? Don jaka syu sa berenda. Bat hado ki pelau jong kata kiying. Balong bakeladon saungut kerang ba. Kibalon ra yawe breu ubalapang yap siliang. Henry kimyo jaka. Ya kebandrung jaka barang Jisu. Namar kata kilakudlat. Bagilawat bakaladon kewe kejingking. Kabade ban kiu jaka tunum jo kata keying. Kile kiu ya kata kejingking. Bat kilara yaw tau breu lang ba kata kejing tiak sejrong. Kila penpat ya kislap jong kata kajing tap jo kata kajing. Bat kila penlong ketliu. Nang balaban penhiar yu tau breu batoko. Yu breu bapang yap siliang. Banamar kata kila penhiar dau telai. Bat kila penhap ya ta kajing tiak. Sya kajaka kabau Jisu don. Diu Jisu. Long layu iya kajingai kajongki. Bat ula ong yo tau breu. Ya ke pop barok ke jong me lapam. Namar kata to yang. Tora yala ke jong ke jing tia. Bat to ya jero. Di ula yang. Ula ra yala ke jing tia. Bat ula le no saying bakoy. Di kita ki paj ba ke badon hang ta. Kiladap da kejing sngau pela bekejing lengok. Namar kata kilay ong. Ngimpat dia i kabakum kani kejing jia. Bat namar kata kila pendon burom ublay. Ha kena kepor bat kena kelipmat. Ngene penlay jing mot tang ar teliki pang. Kaway kalong kejing ngay kajong kini kisongot kerang ba. Bat kaway pat kabanta kalong syapang. Une ubapang yap siliang ubalayo kejingkoy. Artiliki bantang ina perkata kada kapor. Kejingay kayo kini kisongot kibriw. Bat uta bapang yap siliang yaw balapan koy. Kabanta kabanengkong. Kejingay kajong kini kisongot kirang ba. Kila belong ki bahajan ki marjan ju. Kila belong ki bahayang sem. Lani kila belong ki sanran ke jong Jisu. Lani kila belong ki batip ha syapang jong u. Bat ki don ke jing sew senay. Namar kata ki long ki breu jong ke jing ngay. Ki breu jong ke jing ij bat ke jing isnay. Bat na kata kadaw. Kani ke jing ngay. Kalapan khai kejing ij kejing solem. Bat ya kejing terai. Bani Arab yaw ni ubreu bom don jing kermen. Siyaw Jisu nakabanta kejing penkia. Ngiya kani kejing terai kejong kilang ba kejing ij. Kala siyem baro kilat kalenti. Bani lam yaw tau bapang yap siliang. Daka bara hakata kejing tiak utiak. Kimla banlap kalenti na kimyo lenti namar utaw pajba babon. Namar kata kile si tom banra iu. Siya kata kejing sop jak tunum jo ta kejing. Ha kabadon kejing king kabanabar banlam sata si tunum. Bat kile si tom banlaw. Leban pom kislap jong ta kejing kabada kedaw berta. Bagat liu kibahe kilapan pay ta kejing.
balang bag tak teliu, kela te dau telai tak jing thia, bat kela panhap hak tak jaka ke bau Jisu don, bau Jisu namar naulai ia tak jinget ke jongki bau le senai tu beriu, namar kata ulong ke jinget, namar ke jinget jongki, ulapan kia itu beriu, bat hau tau beriu. Ulong lamap no yagi pop jong mi. Kajinget kajongki, kajing tray si tom kajongki, mentala siu yagador. Bat une ubreu ulami, kum ubreu ubakot ubakya. Haka gospel ki Lukas kalanong kabanyaw, kadakot iwe adu si pau. Uji sulapan kot yaw syakri jong uta urang ba sispa. Namar kejinget kejong kenrat jong u. Uji sulaong ngamlap kejinget kabakat kani. Wat Israel ru. Namar utaw ofisar sipai. Ula ong yalaki jong kisyakri bale ong hau Jisu. Ku kenrat ngamlong ubadai bamanwan kiying jonga. Namar kata su ong yaw syakri. Jonga bon koit no. Bau Jisu le iya ta ke jinget jong taluan pai no si tengti. Banda kita ke syakri kalai pai. Kilalap bau bala koit bakya. Haka jo gospel kalanong kabanyaw katwe hido katnyaw. Loong bau Jisu le yak pediang. Ya kebet niap jong kun bamarwe jong keriu kentei. Kabaka kalawan ra da kabayam lam ki perlok banwan ra syau Jisu. Bat u Jisu lapan empat. Yau tau kun balayap bamarwe jong da keriu kentei. Bat ulai pai salaying da kijing kemen kabakrau. Haga kitab sim kabaan kanong kabasan katakot kabaway ter-ter. Layatu yang i Jepang utau general ubakrau ke bor bat ubadon buram bat ubalaay ke jing job yus im Syria nama rublay ulay rap yus im Syria baka kerteng ke jong tau long na aman ti ulalong ubapang yang tholi bam don kalat yagaban pankoy Hinray kamrau kabadai kakenja Israel. Kabalong kesakri katakat tengah kejong tau urang ba sipai. Kalong hakiway pat kisakri yung bat hakata kalok kejong. Ladaw kanrad jonga. Undon ha Samaria. Unang itu lepa jong belay undalapan kot yu. Kumta dakata kakubor. Ni orang ba si pai ulalek lam ka kunhun jong u. Ban lek siya unong ito lepa Samaria. Badu Elisha unong ito lepa jong ta kapor. Ulapan koit ya uniw naman. Bat ulawan mi kung beriw balaw koit na kata kajing leksum hakata kawa Jordan. Kum balaw kum yu. Ublay jong i. Ulong blay jong kajing i. Jong kajing isnay, bau kwa yang iru, kuki para bangay, bangin le kababaha, bangin ay kajing rapi kibriw kibajanjar baki badan kam. Kidon tang arti hukum kibawangsan, kibau blay wala ayangi, kata kalong ban yaw try bau blay. Daka dono, daka mensim, daka jing mot jeng perkat pada kejing la. Keway pat kalong man yaw para marjan kumbailadi. Lada don kiway pat hukum las den lang hakini artili ke hukum. Ublay ula ayro yaki ayn jong kejing ba kejing isnay parlok. Batang keway naki ayn jong kejing isnay. Kabalatha ke kitab Leviticus kalanong kabakat kandai. Kadukot kabak kandai bakisipau. Kabaong kumni. Haben me ot yaw kew kalangka jong me. Domen yagi basatam. Bat menam ot yagi kandong.
Bat haba me khet ye ki so wine na ki ding wine. Me day ban I de kat tu kat ni. Na ka ban ta ki kon sweat. Na ka ban ta ki reu kan thay. Bat na ka ban ta ki nong way. Nga long try o bau blay chong pi. Para bengek. Ngila ban praktis ya kanyam. La nega Christianity. Ban ngila banom don kajingay. Ngila banom don kajing ij ba kajing isnay. Kumbalong lebi. Kumbalong lendo. Kibaya kia kata kasurok karut jong kanong ba Jericho. Ha kabalatya uwe ubreu balasya luti. Ubalasya syo. Uba ut ubalanyar. Banong torap yanga. Ban kilayay kierno. Wala kilong kiriuniam. De pan habalawan uwe ukanja Samaria. Ubalong kanja gentil. Ulayo singaw. Ulayo I. Bat ulas ngaw sen ayo. Ulalaw. Ya ketiki jain jong u. Ban pensop yo tau beriu. Baula sai ke jingmong. Ula tak ke dawai ban peniaram. Ulai ke jing bam ke jing di nakabanta ke jing telot ju. Ula ra sya ke we ke jing basa. Ban ong ban airu ar tengka. Lada dang lutam. Ngan sawan siu ya kebatam. Yonis. Ha kasiti kabanang kong kalanong kabalay katakhot kabakat niyaw kat pra. Wong lada uno briu. Udon kaspa jong kada kapertay. Baru iyo briu. Ha kajing janjar ba kajing dok. Bau khang no ya kajing isnay jong uno. Kumno keng kata kajing I kajong blay kanya sahau. Namar kata para bangay. Ko hebe ong yonis. Tuat ay bagini I tang ekaktin. Lane tang dagitili. Henry hakikam. Bat hakajing sisya. Gaway kajing baha. Kabangilalen. Na kanega COVID-19 baka lockdown kalong. Kalay-kay bat kalapan kan mau yang inakukum. Banay ya kejing isnay nakamanta kiba kerdu. Kiba do ya kejing bala kejing singi. Ya kiba duk kiba sitam. Bat ngengek. Ba kiba bun kiba janjar. Kiem syamdu ya kiban syet. Man met man step. Haman la kejong kijaka kiba kedon. Kebanta kebaar. Kalong syapang. Une unong pang uba pang yap silang. Une ubriu. Mlaban tep lakat nu lapang. Nray laong bola tia akajing tia. Udon ki khamat bani I. Udon ki skor ban sengaw. Udon ke jing perkhat ya ke ban tray ban kam. Ban la ban lei. Ubriu. Bomla ban ki. Yala ki jung ti kijat bakamet. Bola tia. Ubriu. Ubadap da ki jing isnay. Namar kata. Une ubriu. Ulong balado ki jing kermen. Ulong briu balado ya ki jing ki jing sar kamet. Ulong briu bom don kabor. Bat ubaladay ban syania. Ha ki bayang sem. Lani haki puegi para beriu. Ngidon. Uwe tenan basan. Haki tain nong stoing. Ubalayo kene kejing pang. Kabakum kene kejing pang yap siliang. Kabanengkong kalong siliang kamet. Bagata ki ong yaka hemi pleja. Badin kata kejing pang kalapur borok kewe kamet. Nagadaw ka stroke, namar kadai ka high blood pressure. Ulat hiya mentala kumbah nyaw senam. Tanga kajing tiya baga wheelchair.
bat ki bahayeng ka sem ke le thu ke long bun sen u jau man bat pun sen ulayam Kaladon ka pora ka bangalik kmiu lambat ki wegi paranong syarai ha bangila poya ka yeng jo banya kubleyu ke banang kong ke long ke umat ke jong bat ke wei ka long ke jing khnyo ka met ke jong bat ke jing yam ke jing ot ke jong ngem la ya ka ban pentengen bat le si une ba pang yap silang ha ka da ka por ulala ban long kum ta wei na ki temen basan ki badon ka than jungi kata ka long siap hang uniu priu ban da ke jing ngai jong ki te saungot kerang ba ke balawan ra yu ulara yala ke jong ke jing thia ka jing thia ka balor jong ka uju thia da ki snem ban mentau lara ala ke jing thia ban le sela ke jong ke ti ki te paj ba ke la ngau phla bat ke la ong ngem pat julap ka bakum ke ne ke jing ja ban amar kata ke la pendon purom yau blai kata ke jaka para pengai ke jing pangyap silang lane ke jing pang ke yeng na ka banta ka pop ka symbol juga pop ka bagi kentei senrang ka bagi samla kentei senrang ke bakap imlang salang ka pertei ka mata ka dekapor ke laban long ki problem ma ka yeng ka sam ke laban long ki problem jong ke imlang salang ka long kum une wa pang yap silang ngi persyang banele ya ki jing hen rai ki jing ki job yang ngi persyang banele ya ka pop rai ka pop bun sin ka job yang ngi long ki ba du jing kermen bat ngi long ki ba klembor ngi long ki ba klembor don way para bangai ha kabalang jongi ubalam len ya ka bandi kiat ha ka jing im ka jong udon ka tengah ka beriu belai ka badap da ka jing ai baga tengah ka baj sumar ka kering wife ban ulat hau ya ka jing kulmar ka ying man ka singi bun sin ula panlong ta ka lok ka ba ijo bagan thia shabar ha ka baranda namar ke jing kan roy ba ke jing syok ju yala ka jong kalok ban ha kwe ka singi ngela don ke jing seng yala pa ka balang bau tau no yala ulawan bat une upara banget uladwan ha kata ke jing seng mensim jong blei ulat rei bat ulai ti hau jisu ta kamet ban ndau la poi he yeng namar ke jing si tom ka balakta yo libar lang ba king de kian ke me ong ya ka kalibar cirrhosis ki thet nam ke badon hau new tangoit lanu esophagus ke la bethei bawla pri da kasnam ngela penlong ya ke jing duai ke basir hembu blei un pen im yu banamar kata na bala sumar ulawan pai briu bakoj bakya ula long way ne ki sketri ki ba janai tam jong ka way ke je sang dong mulala ya ka ban organize ya ke nong di jong ka ta dong ban le che ki je sang bat bene siam banta kwayal bat katu kanena pedeng ke nong di kela kala bamut bat ke long ke nong trei ki jong ka balang habang ya kren ya ke problem jong ka por ke problem jong ke drugs bagi drugs addict ke don ke drug peddler ke don ke drug user ke don ke drug addicts keleng ha ke jela ke jongi bat ke jela ke jongi kalong ke balakan rei kene ke drugs addicts bat kene ke jing di drugs ngalale cha ke we ka balang ya ke benesiam banta ke we ne ke seminar
Bagita kita men basan jong kata kabalang ke loong. Ngai ke burom bagijing ro ya pi kabalang neunong stoin. Namar peladon ke counseling center ke urban mission jong pi. Ki kun samla ke balalong ke drug addict si bakambun. Kilalong ke nang siyam banta ka choir. Bat kilalong ke batista ha ke jingwan ke jingeseng. Bat hau nu banai jong banai mat arajar kat kandai. Kum kabalang ngela penlong ke detox kam. Ban sumana ka banta gini ke drug addict si pausni. Bagin syong bagin sa. Bagin bam bagin di. Bat bangi ay dawai ki. Kidai ke drug addict ke balayo ke jingkoy. Ke balwan banlong volunteer menmit ban mensingi. Banirap klem siudor. Namar kilaong yang ngila penkoy. Namar katangi day banirap. Ya kibriw banyo kejing penkoy. Ha kabakot. Jong kanik hubor para bangay. Uni ubapang yap silang. Balapan kya daw Jisu. Lang ba kejing ngay jong kitiki saungot ke rang ba ke wan rayu. Kata kejing tiak ke balor wujud tiak. Ban mentau lara eta kejing tiak. Ulalong breu baklain. Ubreu bado jengkermen ulat yo ke jengkermen. Ubreu bom don bor ulayo ya ke bor. Ubreu ubam don bomla banirap ya lede ulayarap. Ubreu uba yo ya kejing arap na kiway mentau lay arap ya ladi. Namar boleh kenduk yo Jisu. Unong penkia. Bau nong siuspa. Ya ke mensim. Way pe way. Para mengeng ngidon ke pop. Bangidon kejing hala ke jong. Kam don kano ke pop. Lani kanu kono kejing Bau Jisu umla banweng. Namar kata ulaong. Tuan hangapi baro kibat haj baki bakya kejingkit. Dengan penjem yapi. To simru ikalengkor jong api. Toy kai ruk nanga. Nabanga ubal lui. Bat ubarit hakadonot. Di pinsyam kabajat haj hakiman sim jong pi. Ngan pengkut ya da kubor. Da kabangan itu. Siap hang uwe briu lesi don kiba pi pelatip. Kakerteng kajong ta kalong ubeni prasad. Ulong India. Une ulong kun. Jong aerospace scientist. Saintis na kabanta ka suing bat na kabanta ki aeroplane bat ki satellite. Bat ki kimik pa kila don ka jing kermen ka bakraw yaw ni ukon banengkong. Ban dangrit ulayo ka jing pang syadam. Bat namar ka taulong batsalat ka jing puli. Ubatlat ki sport ki jing ruay bat kiway. Baulala ban puli tang kelas 10. Banamar kata-kata ke school. Kala ay no ka TC ka transfer certificate. Namar ulong ubaklem jing kermen. Bat kene ke jing pang ke jong u. Kam siyam lakoy na kuway kapor siya kuway kapor. Ki doktor ki basumar yu u. Kilong ba hakakarta kabakat nrusnem kilong yu. Bauni un im satang kumban rubanay. Bagata ke kubor kalang pensausi bat pendew yu. Wang along breu bom don ke jing kermen hakene ke pertei. Namar kata ke ke jing mentoy bangan im kene ke pertei. Namar kata ula sim kata ke jing rai halede. Badai ban peniap no ilade badai ban suicide da kano kalat. Belong kata ke por. Na ke jing di dawai ke bakam slam. Bana ke jing bakla jong kita ke jing dukom sumar. Reu pau persen na kitor ke jong u. Ke long ke balamong.
ha ka bakum kata kapor ka karta ka bakan riu ka jing phala ba ka jing mayan ka long Jisu ulaya kendu ulaya keren bat umar khaman long ko beni prasat balay ba me kuslay wang aku slay na mangam don jing muat ban em magana ka perthei na mga long breu ba jenjar bom don jing kermen bat ka jing tmu ka jonga ka long bangan paniap no yalade ong Jisu to ngai thanga ngan pan khia yame bat ngan pha yame ka perthei baro ka wei man phlai nga wong kumnu ko Jisu ngamithu yameru kumnu mela ban panon kam yang haba kayeng kasem kamla su ban don kam yang ngalalong bom mentoy bat ngalong badu jingkerben ong Jisu yo bani prasad wang me kongo yang bangan pha yeme sakabukut keperthei wang bani prasad try la da me pan biang bat la me ai ka jing kot ngan lek dang ba men pan biang ya ka jing im ka jonga hong trai Jisu ngan pan biang ya ka jing non kam ka jong me bat men long nong phlai ha do ka bakut ka perthei mana mar ka tau le yo ka jing kot mana le yo ka jing kot wala sedang ya ka ban sakhi ya kata ka jing pan kot blai wala pan kam phlai u ulalong unong ruai bo nong tem ba paunam bat ulaya lap yo Jisu Kristus ka perthei boro ka we ulala ban lek ars pa sau pho san tilikri ka perthei hapdeng ken ru snem ru banai bat arab sausni bolayo kanam kum unong lek jing lek ubastat tam hakana ka perthei the fastest traveler in the world. Badwalek syakwe ke dolenong. Ke dolenong kabajai tam haga perthei. Kabadon tang reu pungut ke nong song senong. Bolde banyai da kiling da gitayo. Ban penlong ke konsat ya ke jingalap. Ulalek syakari jonga North Korea. Nama ulah syajit balong wei ni kat arngut kenong ruai ha kejing rakhe kejing dap sis pas nem jong kari Korea malamaham yu bam dei banyalap yu Jisu Kristus bat kelap hap yu de kisai di ban bot yu ban malap lai Jisu Kristus ha kiti kisia ID ke babot yu baru ong kumne Om don kano kono kari, om don kano kono keperthei, kabalaban kang yang banyalap yu Jisu Kristus. Wat la kari Nepal, kalakang banyalap pajba, panbanus nam arajar kat prawang, ngalapan long ya ke Christmas concert hagaba arpusan hajar ngud, kinong wan ngap kelwan ban ngap ya concert jong. Wong alalek ban ruai, haki Olympic game ki babon, bad ban ruai wat haki jingalang dor barian u, bad kila objek bom day ban yalap Jisu Kristus, wong ngam siamayalap yu Jisu Kristus, henrai don tang kawe ki jing thok katupia ki jubula thok. Thank you Jesus, I am an Indian. Kiladon kiba objek kia kata kejing tho. Wong kani kalong kerteng jo katupia jonga. Namar kata phimla ban objek bam pediang te objek. Thank you Jesus. I am an Indian. Breu usamla ubaladu jingkermen. Breu bakayeng kasam kaladu jingkermen. Ubreu bagi doktor ke labu ke por buniap no satang deru benain makata ke jingpang. Ubreu balarai hala ke jong ke mensim. Ya ke ban peniap no yalade. Ban ujisu. Upan kia bau panon kami u.
Bat uyo ki bisa borok kawai ka perthai ban lek. Namar bau Jisu. Open biang pendap ya commission ke jong blay. Ngan pankan mau ke jing ruai jong ruai siam men sim. Ke jing ruai ke basan spa san pusau. Ki pop baron ma plut par. Tos ngap tien sebun u Jisu. Jing dom baka kan pernai pedar. Pen syong haburom jong. Jing pang men sim jing pang bampong. Ken syam jing ko chu Jisu. Jing sitam perthai harukam. Ken her hakarteng Jisu. Tu belai un kerku. Ya kabalang. Bat nagabanta kibas ngap kibas ngaw. Bagi bawat. Ya kejing pankot. Ya kejing suspa. Jong nong penembi jungi. U Jisu Kris. Ula pankot. Ya bapang yap silang. Udon kabor ban pankot kejing pang juga nagapor. Udon para bangit urang balang hakabalang jungi. Hakabalang sumar nagabanta ka kansar jong karendang. Lengba kejing sumar jong kejuk hakidigis nem baladam. Wong karendang kalaing ngamla syuk ban bam bandi. Ngamla syuk ka ban thia bandam. Tang hadin katu kanigikus jong kejing sumar. Wong ngam tresyo kejing sumar. La layap nganyap utray nong penem. Bat baro kaway kaying kalapanlong kejing duway sya jing it kumba katudusni. Bat kabapla kalong. Bagata kejing pangkansar karendang kalakoy. Ban mentawla palat paus nam kejing koy kejing. Kam don syuk kari korens. Kata kansar karendang ju. Ublay, ula banweng. Ya ki problem jong kaying kasam. Ka problem jong ki alkoholik. Ka problem jong ki drug addicts. Ka problem jong ki jing pang. Kedang don ki kamba ki baule ha kini kipor. Ngay scam. Ula banyaram. Yang ayapi ladang idon ki jing hai. Nakabanta ka burom ki jong blay. Amen. Ku blay ku paham. Kun rat jing papaneng. Ngay ngume nakabanta ka negasi bukodor. Hamtam yo ya kaban maniyame. Lang ba di kilad baro kibadon na kadagpatay. Nray kajing mani kami kwa kalong kamansim pagkadonot kabisya. Hot kajing mani kabalang. Kajing mani kiying kasam. Hot wat lang ba kidikor kibor kibagadakapurtay jing start melaay ngila bali. Ngay ngume try na magkanagasi. Manamar kanagkubor kamelaay hakanagkapor. Lang ba jaw sa kribat slot babasway. Try bis na na magata ay boringi. Hapadang jigi po jong kajing kendo jongi. Lagalong kajing pang kisitom. Lagalong kino kajing kibadan jing im. Kutray Jisu kumamelong. Tuan nga pi baro kibatay kibakya kajing kit. Dengan penjam ya pi. Nama katangi wanra kutray kajing kit kibakya jong iway piway. Kajing kit kibakya jing kilong ying kilong sem. Kajing kit kibakya jong nagari jong ngajay penreo baka pertay baro kaway. Karpang nakabanta ka nakajing pang ka COVID-19 ko pa. Kabalapan si Tom nagapertay. Yaga late kawan. Yaga jing bala kajing singi. Hot nakabanta kajing puli. Wat nakabanta kajing mani kutray. Ladadon ka kubor ka atray ka mameday ban kren. Ngiduay man saulem ban kren. Hagi bangay kamtam. Bagi jayt penreu jo ka pertay baro kaway. Ban men weng no ikada kajing pang nagada kasla jo ka pertay. Bangin long ki balay loy da sisya kutray. Ngiduay ro kan rat nakabanta kidi ki puit ki balawan ka rindia. Ban nakabanta kidi ki ri jo ka pertay. Ki balabam ki jing thong ki jing tem. Ki balabam ro ya ki ding ki sek ki jing penlong ki jong me. Trabis na ina makata ngiduay. Baman weng kini kijing baka pertay baka negeri jungi kalaman. Ngiduay keng ko try. Nagabanta kijing im kijing malagsi. Bangin long kibayay pankre.
Nagabanta ka por ka jing wan ka jong me ko try Jisu. Man nagabanta ka bawai no jong ka nagaportay. Ngipan ni kini keteng jong Jisu nong penim. Manta bathalu har kataro. Amen. Ngangait ba baro ngilay sngo ya ka kubo na ka ktiin ka jong ublay lang bay teman masan. To ublay nang kurkui ba to ublay ru nang kurkui ngilang iwi piway ki bala sha skor bat ki bala ya sngo ya ka kubo na lu jong ushakri ka jong ublay. Haka ko por pat para bangait bi ngilapoy siya ka banta. Haka bangin ya ka banishim banta lang haka jing duay jong ka jing yasad. Haka ko por hapa pidon hangno na ni hayang sem tong ine penjarjar ba tong ine pa si ublay haki jing duay ngine duay. Ngine kan maulam haka ni ka jing duay yasad na ka banta kini kiman. Ngin kan mau haki jing duay kerpang na ka banta kini ki arteli ki hospital. Hapo jong ka KGP assembly ki bayeng kum ka jing sakhi baban shakri ublay lingba ka kam jong ka jing penkia. Ke H. Gordon Roberts Hospital, Hashilong, but ke Dr. Norman Tunnel Hospital, hapo jiwai. Ngin ken mau hagi jing duai nagam ta kinong train to baro. Ngin ken mau hagi jing duai nagam ta kinong yakit yaba yaka kam hang to baro. Kiba di ben penyat di hospital. Ngin ken mau hagi jing duai hot kerpang na baro ki para mensum be bakodol kiba don ke hospital hakani ke clip mat kiba di ben yo yaka jing sa sumar. Ngin ken mau yaki hagi jing duai bu ublay unang yai don rengkat. Bat unang yai pensat bor, bat unang yai pendon kam. Ye kini ki yeng jong ke jing pen kia, jong ke balang ke jongi. Bagi nang la ya ke ban beteng, ya ke jing syakri ke jong ki. Syaki ban sem ki bakodor ki badan kam ya ka. Ngin ken ma bagi jing duai hoot nagam ta ki para banget ki jongi ki bapang ki bastom. Hoot ki temen ki krom. Hoot ngin ken ma ki jing duai le ki don hayeng, ki tu ki badan ke jaka sumar. Hangno bagi don. Ngin ken mau le mi ki jing duai. Ngin ken mau ki jing duai nam ta kini ki para mensim jongi ki bakodor ki badan hang ni keleng satlak perthai. Ki bele doen mat de ki jing pang leng bau nu knyang namaru nu knyang COVID-19. Ki don ha po hospital bagi jing ane ne ki center. Ngin ken mau ki jing duai bo ublay un pen kya yaki de ka kti ki badan bor ka jung. Ngin ken mau lem ha ki jing duai nam ta ki doctor ki nurse but borok ki nong trai ha ka health sector. Ngin ken mau ki jing duai nam ta ki nong yalam jong ka jilla ka jungi ka ri ka jungi bat barok jing satlak jong ka perthai ki no ki real start ki real shampang ha ka medical science ki bi 3 minute 3 sitom ya ka ban wat ban yi ki lat ki linti jong ka jing yaram bat kam juru ban penbit penbiang ya ki ki barok aku kini ko por ublay undar kat bat ki un kurkhui ki un ai ki ka met ka bakot bakya bat ka jing start ka jing shampang bu bagi nang la ban pendep ya ka jing syakri ka jong ki kenrat mabah. Nyiwan ni kaban bu tilang hi baro ko kenrat ikini mat. Hakmat ka khet ki jing isnei ki jong me. Ban khot kerpat ye me. Pat bang mangi nget scam ba miu ko kenrat u baju shot ko ngi. Men pediang ye ki. Bat men yai pendai ye ki ko kenrat aka jing em ke jongi. Bat aka jing pen ya bat aka jing alam ke jong me ko kenrat. Try se sien tu pediang ikini ki jing duai jing khot kerpat ki jongi. Nama ngidam ngipan gini baro aka kerteng ke jong uji Yesus Kristus. Amen. Tikum tu para banget biit ngilapoi siya kabawai jong ke jing mane ke jing syakri ke jing iublay ke ke sungi ke hospital Sunday balang ba ke por ke online worship ke jongi ublay unkurkui ke nong isim benta baro nado iba pulis dang badwai ba tiboni iwan lamba kar ngor itemen san Dr. Piling khoi bla ay ke kubor ke tin ke jong ublay unang kurkui ki ublay unang kurkuru ikine ki para banget jong balang ki khon samla ki be penbit penbiang ki be train adin ya ka ban penbit penbiang ya ka ban penwandur ya ka online worship ni ai kublai ki ni ai kublai ya pi sesisin ki para banget biit baro ki ba pet bat ki ba khmi ya ka program ublai jong ka jingsuk unyai don rengkat bat unyai long rengkat bat pi ha ka por tongin yai penwai no ya ka jing syakri ka jingi ya ublai haka bawai no ku kenrat jong ke jing mane ke jing syakri ke jing i me sipor to pelat jing i ku kenrat de ke jing kurku ki jong me ki bawan da ka khet ke jing i snei ke jong me le ba ke jing ai ke jong jis ku sutra ke jing e jong ublei ku pa le jing slok ke jong mensim bu khot kin long rengkat bat ngilang i wei pi wei ho badal ke jong ka balang ke jong me
Nado menta bachitiu arta ki bobom jukotru. Amen.